Menta perlokan wara SP ke kubur, halor ke Bangladesh, tokit Rahul Gandhi, pau ke jubab Ujjai Shankar, tongan isngam, ka Sarkar Modi hakasi baar, ka pentip syabaro ki leader jong ki political party, halor ke Bangladesh crisis. Ka negade hadin bapet ke Sheikh Hasina na Bangladesh, hadin ke jeki ke bahe, kamba, ka Sarkar ka ong bakan sa shimi ki sinjam ki berengkam, lada ke jinglong jingman kanang sneo ha Bangladesh. Wamid Shah, Rajnath Singh, U.S. Jaishankar, bad UJP nada, hapreng ki wipat ki attend yang kena meeting. External Affairs Minister S. Jaishankar, Khleilut baro iki jing tengku jong jinglong jingman ha Bangladesh. Leader kaliang persya ha Lok Sabha Rahul Gandhi kumju, danlang ha meeting, bad upen mi shibun ki jing kali. Ka ei bo Rahul Ukraine ha kena meeting, tongan isngap. Number way, ukali ya ka sarkar sa ki jing temu jong ka Hasina ha kalaway. Number R, ukali ya ka sarkar sa phang ka jing penyat sipor ki sipai ha Bangladesh. Number lai, upan pawe ke jing slai jimon, sa phang ba yo laban warung tu ki breu ha preng ka crisis sa Bangladesh. Number saw, ukali lada kanunga bor bari kamtam ka China, yo ki don ling sa kanika crisis. Ujjai Shankar wang ban nakaliang jong ka India, kala kren sa ka Hasina sa phang ki plan jong ka ha kalaway. Lajar kata, kambo Ujjai Shankar ukantaj pan pawe ki plan ka Hasina ha kanika kaliman. Ujjai Shankar wong ka India kala dabih keren bat ka Bangladesh Army, bat ka Indian Army ka long balapan kre. Ujjai Shankar susu wong ba. En sa shim mi ka sinjam ban pentikna ya ka security, bat ka syong suk syong san jong ka India. Ujjai Shankar ukam ba ka sarkar kala kami bni bahaya ka situation ha Bangladesh. Kam ba ki parti liang persya ki kular ban ay ka jingkarsan ka bapura sa ka sarkar India. Ujjai Shankar post sa Twitter bat yaro ya ka jingkarsan, bat ka jing satu jingbot na barok ki parti. Kat kum na ka report. Ujjai Shankar kuran ru ha ka report ya ka jing syahir thma jong bijaj bandeu red pa ja Bangladesh. Ujjai Shankar ruang ba en sa shem mi kisin jam ki babyang ban petikana ya ka syong suk syong san jong bijaj bandeu red pa ja Bangladesh. Khobe shibon story tala London Network Daily Post.